Ni pediang subha ya fi baro ki parabangit ki bawan sekani ke Jingiaseng ban ngi aingo i ublay bahakum hakani ke sngi hakabau try jisu ula pendam ya ka kam ka bakrautam ban siuspa yangi ki nongpom nadu ke Sdang ke putih haduk ke bakut ban siu ya ke dor ke namenta ke dagasnam jung namenta ki pop ki jungi halor ke ding phna lum kalvari tingia senglang ke ni kapor ban kan mau ya ke ni ke jingsya ke jung trai jungi bat ban nginyo mat piang ya ke jing pentamai ke jung blay habangi kan mau ya ki bo try jung Jesus Christ ulayat lengba te nginya pendam ke jing Duwai kukpa jungi bahabeneng ngi aingu me try bangiyo ban ya donlang hakani ke yeng ke bakentang ke jong me ban rakhe ya kani kesngi Ibakordor ya ke jingim jongi we pi we kesngi hakabau try jongi Jesus Christ ukun balakha Marweiñ jome ubalawan sekani kesla khando ban sim ya ke jinglong briu ban im hangni ban Lumshyiap nam taki pop ki jongi baru bola mi pan hagas ngi ke balai ngangu eme ba me khot me lumlang ngi kat ne upat lang u jome try ban yeseng lang ha ka kerteng ke jome namar kata kan rat ngi dekat pat eme to isnei ban kerkhu ngi hagani ka por naduk ka Sdang jom ka duk ka Duwai ni wana try di ki download ki batrang ban yo ban mani yeme ban syakri yeme ban aingo yeme kham tam try namar ki jingle babha ki jongme lengba ka jingsya jongme hadu ka jingyap hi halor ka dingphna au lum kalvari bat ban ai hangi ya ka jingim bam jikut lengba ka jingat kabahami unong punim try babha tukar khui ka we pakoi ka benta jongani ka Jingiaseng ka jongi nadu ka Sdang kumni hadu ka Duwai ka jongka ni pani kini haka kertengu Jesus Christ amen tingin Jingrwai ka Jingrwai ka bandruf hulai na ka batmai na ka kot Jingrwai ka batmai bat ka bandruf khandai na ka kot Jingrwai ka bakhamrim a jing i kat ki duriau a jing isnei balashlei bau yap usim ka jingim yap yangi ban penim ei bala ban klet yakani sngap klam yaro ei bala kum yakani kenmau jiunom kat baboneng kadang sa hadian bangiladap ruai kani ke Jingrwai ngan kerpat ye weini ki long kemi jong ka balang ikong Ibakordor Rympei bain penpule ka ktin ka jong blay pedeng jongi badru ban bo ha ke Jingrwai dong Jingrwai ke Jingrwai Ajing
Yap yang hiban pen ei palaban pletyakan skaklem yako ei pala yakan ken Shua bangin leit lang shoblei ke Duwai ngan punpulia na ka gospel ka jong uyonis ka lenong ka bakhat kandai ka dukhat ka bakhat nyau hadu ar pu ar
บัดกุมจุรุกระดคัดกับอาร์ผู้พระหดุไลเพาบ้านงันปูเลียรุนากชิทีชกินองรวมกันเล่นนองกับสันกระดคัดกับหันเรียวหดุกับพระกิเกนเตียนกิบองกุมนี้เตกุมตากิลายชิมเนาะยาอุจิสุเตดากบาอุลาบะฮียาลากระดิ่งพนาอุลาเล็ดเนาะชากตากะจากะบาลคัดมาลอยเคลียยากบาลคัดฮักเฮบรูกอลกาธาหังตากิลายสานารพนายอูบัดยาอาร์มัดกิเวปัดเลมบัดอูเวชักเวกะกรุงอูเวชักเวกะกรุงบัดยาอุจิสุฮับปะแดงอุปิลัดรูอุลาทอยากจิงทอบัดอุลาบัวฮักตากดิงพนาบัดบาลาทออุจิสูอุนองนาสรัดอุสเอมกิจิวยากันนี่กจิงทอชิบอนนกิจิวนามาร์กตากิลายปูเลียนาบากตากจักกะฮักบาลาสะนารพนายาอุจิสูกลาลองฮัจันกตากนองบาลาทอรูยากะฮักกเตียนเฮียบรูบัดกะกรีกบัดกะลาตินonda kumta kita kirang ba ling do jong ki jiu kilaya ong ha upilan wat tho usiem ki jiu hendrei ba ula ong ngalong usiem ki jiu upilat ulaya thu ya kabangala tho ngala tho hadian kania haba ujisu tip ba ula pendap mentaya ki ei baro ba onyo pendap ya ke jing tho uong ngasliang te labu ukhiu badap da ka bajau hangta te haba kilaya pendap ya u sponge da ka bajau bat haba kilaya bu ha u hisap kila kentiu ha ka shentur jong u te man ba u jisu ula shim ya kata ka bajau ula ong la pendam bat haba ula no lingye ya la ka khli ula it no ya la ka mensim Namar ukres menbangi dang long ki batlot bor hamar kababiang kaya ulayap ya pli ya ki bom riblay namar om judan uban yap ya pli ya ubahak henrei letse don uban danut wat ban yap ya pli ya ubab hasbun henrei ublay upen ishna ya la ka jong ka jingiet Shangi ha kaba haba ngidang long ki bapop ukres ulayap yapli yangi ngila ya sngo nagaktien ka jong ublay ha kani ka step nginya let lang ha ublay ha Jingrwai kokpa jongi ubahavneng sa hisen pat ngiwan atry khamat jong me ha kani ka sngi pat ha kani ka step ngi ai ngu try namar ka ji ba ka jong me yangi bangila banya lumlang kum ne try ban wan hakanie ka yeng ka bakentang ka jong me ban yaro ban pendan buram ya ka kerteng ka jong me ngi aingo ya me try bala mela iet ya yangi ba mela pelat yangi na shibon ki jing ma ki jing mensau ki jing bangila a try ban don hakanie ka jaka ban yaro ban pendan buram ya me a try but hakanie ka por a try kum hakanie ka sngi ngi wan hakamat jong me ban aingo try nama ka jing ka jong me bal mela sha a try na ka benta ki pop ki jongi a try na ka benta ki rengkang ki jongi a try ban na ka benta ki jing le ki jongi a try ba mela sha a try na ka benta ki jongki ha ulom kalbari halor udeng phna a try ba bha ngi wan ha ka ne ka pot a try ba bha ba men ban bo ti ha khamat jong me a try ba me men yalam a try ba phaya ka jing ka jongi ba ha bangi wan ha ka ne ka por a try kan long ka jing pen kan mau yangi lang I wei pi wei a try ba ya ka ka ba mela le a try na ka benta ka jing ka jongi a try mela sha a try mela sha halor uding pna mela sha ki jing shitam a try how som ubala so a try ba bha but a try ba bha ka ne ka por a try ngi wan a try ban bo ti
Nagabenta ke jing ke jongi ke brang sa baro atrai ba me atrai menyalam yangi atrai kat bangidang hasla jong ke ni ke perthai ling babon ki jing ling babon ki jing tenju atrai ba me atrai men ai boringi menyarap yangi atrai bangin light na kino atrai ki bala ban pensau si ya kamon ke jong me atrai ni ke porman ban boti atrai kerpang nagabenta ke balang hang ni atrai ke ni ke jaka ba me men don ringkat atrai but ki nong sharai jong kabalang atrai babha men ai ki kabor ba ka mensiam atrai ba ki la atrai ban yalam yau pai lang u jong me atrai ba kin ra atrai ka gospel ka lama ka jong me shadrong bat kham shadrong don ring kat ru atrai babha but ki dekhat ki jong kabalang hi baro ka we atrai ki ba ya don lang ha ka ni ka por ba ki bam la ru atrai ban ya don lang me men don ring kat bat ki atrai ha ka lenti ya ki jong ki bam la ka sngi atrai don atrai ki dekhat jong kabalang le se ki badan hapadeng hakane kapor hapadeng ki jing pang ki jing stom but ki jing ya le jong ki jing em try ba bha ngi duwai ba me men let a try haki a try men panyo snow a try ki ya ka bor ka jong me a try ba ki a baro a try kin long ki bala khmat jong me a try ba bha don rekat a try ba bha ba kan ni ka por ka badang sa baro but kham tam a try ya ka khubor ka bangin se yo snow hakane ka poreng bau shakri u jong me ngi duwai a try ba ka ka ban mi na ka shentor ka jong me ka long ka ba me hi mela persat men se ma tribe bha don rekat a tribe bha ki nong ye shimban ta hi baro jong ka ne ka sngi hi baro ka wei but hado ka jingiaseng ka ba shibet men sngi a tribe bha but to ma ro tribe bha ki let ki ba me sham ha ki jing ki jong hi baro na bai ki ne bro ngu idam kerteng jisu amen. Dia kani ka por pan ngin yo ikijing pan bana. Tingin yo pat ya ke JCES ka baar katakan long hakapor shibji shiteng iban yalam ya ke Jingrwai ilong masak ke pungru I organize I message eating do iban penya ya ke JCES itaman san diki kharshandi ngin yo ya ke Jingrwai bad Nongpule bad Duwai ilong master risk kamlang pungru ngin yo ru ya kaban lum ya ke jing aingo bad kat badang lum ya ke jing aingo yo sngo ya ke Jingrwai kerpang na ka senior society Lumshyiap Padi Nongkren hakani ke JCES in long Reverend F. Sankli. Mentapan in yo abanya sakri lang yu blay dakaba ngin ya ai si ke kam ke jong try but kat ba ngidang pedang ke jing ai ngu kat benang lumiki inyo ru ya ke Jingrwai na ke junior society jong ka balang ka balong ke Jingiaseng jong ki khna ha ka balang dengan kerpat ya ke nonglum je aingu bakin somha ban pedang ke jing aingu bad ha ka ju ka poru ya ke junior society bakan ai ya ke Jingrwai kerpang ke jongki bad hadien bangiladap ban lumi ke jing aingu badru yo sngowi kani ke Jingrwai jong ke junior society ngan kerpat yai teman besan W1 sweat ba in pen kentang ya ke jing aingu
Tengah pendam Nongpule Jingrwai.
Kukupa Jingi Bahabring, Yayu Eme Kutrai, in American Kasni, but Namtagani Kapor, Kabangi Yok Kupa, Kumkikon Kajoma. Bangin Dun, Hakanika Ying, Kabakantang Kajoma Kupa, Ban Money Eme, Ban Shakri Eme, but Ban Sungu Eme. The Mar Kajing 8 Ba Kajomangi Kupa, Yilong Tang Kibriu, Kibajat Kibaram, Yilahap no Kutrai, Hakapop, Takajing Bomb Hawk. Riku try kajing 8 ba kajong ma ka krawngi bat melapa elo jong kun batang marweiñ jong ma jisu ban wan shang ni ka prathai ban shim yi kajing long brio baru ko pa ban yap nam ta ki pop jingi halor ka ding phna halum kalbri ila dei mangi ban sha yi kajing pensitom riku try mela sha la penbat ikamat kajong ma namar kajing bom hok kajongi mela jaw ka snam Bagian yo ikajing siu spa naki pop kejongi mela siu kuna ke beram ku jisu namar jongi nyaingu ikajing 8 ba kejong ma ku pa nyaingu ikajing ia kejong ma ku jisu ba nyaingu namar ke kasi ku try ka balong ka ba ahingi ku pa ikajing kerman bagian yo ikajing embom jukot nyet hama ku try nyet ba melawan banyap pin ta jongi ba irap ngi ku pa habangi mani ba ngi shakri mlang kasi Irap ngindan dengan sim kejing sungu ima. But I bor ngi khamtam ku try. Bangin kejing kebakat kum keman kejama. Ban mani ban shakri ma. Ban penan bram ke keteng jama ban sakhi ma. Haki weipat kim pat shmetip bat itu ima. Kum shibantan kejing mani bat kejing shakri kejang ima try. Ngiwan ra ikin kejing ai kejang kopa. Shikakam kejama. Kilang ki berat kopa. Na kejing kerku ki bakrau ki bamelathe ha kejing kejangi bat ki yang kisam kejangi. Ya belayang Duwai bermain isnai ban shim kerkui ki kotrai pen kentang ki kupa kerang shim benta bukum kebalangi penan kami ki kan long na benta ban penyar ki hima ke jama ban pen kraw ki keteng ke jama kerkui ke wei pui keti ki belano kupa hot ki bom la ban ai kupa ai ngin mat ki jing kerku belai ki jama kan mau ilo jong shakri jama kupa bomel ibet kupa man lamah ki jaga kupa ki ban plai ki ketien ki jama kan slai udu mensim jama kan ke kubor kupa kan long de kubor ke jama kupa kan long ke jingker khu nam ta jing I wei pi wei kupa ki badan hang ni kupor bangin yo mat I ke jingker khu jong ke ketien ke jama bat bangin mi kupa ringkat ke jingker khu jong ke ketien jama I kupor badang sabar ong ai ti ma kupa teng jong jisung Duwai amen ngai kajing kublai kajing sungu ya kini ki khunhab jong ka balang ka junior society namta kani ka Jingrwai ka Ibakordor ka phi phila ruai peneng jongi ka kren chepang kata ka jingla ka bujong try jisu kat hadu ban siuspa yengi naki pop ki jongi ba mdan de weipat kani ke Jingrwai ke sawa ban keli hato donmo ubakat uni sisya ladan jubab mdan ubakat mu kublai sibun ublai nang kerkhu yepi ha ke jing sakri ke jong pi ublai na kapor sekapor tengi poimenta sekaweipat ke benta bat kata kelong bangin yo sngau ya ka khubor na ka ktien ka jong blai ni don ha pedeng jongi I Reverend G Marweiñ I dei pastor I badai pet dei khmi ya ka balang nonglum ka bahap po ka maulai Presbyterian hangtai ha ka snong maulai nonglum pastor ni Pediang subhai phi ban ngi panpau ya kajing sungu ya phi nagamenta bo phila sim ya gani kajing khot kajongi bo phila kloi ban wan ban sim benta hagani ka Jingiaseng lemba ka basam ya ka ktien kajong blai watla hakapor ka bak hamlingkon tengi penpau sesen ni kajing sungu jongi api namar ba phila pediang ni kani kajing khot ka jongi ban ni nget skam bo blai udon ka khubor
ban ai peneng jungi ke baya David kani kapor ke khubor ke pen kan mau yangi sipang ke jing it ba jong blei ke bau la pen pau deng bau khun u jong u Jesus Christ tu blei un ker khui phi pastor wa phi fin sa shem kani ke benta ban sami ke ketin ke ba khut ke jong blei peneng jungi te shwa bangin yo sngo ya ke jing slop na ke ketin ke jong blei ni bai pastor Jingrwai shwai ke Jingrwai ke ban nyu fuar na ke batmai but ars pa iwei na ke bakhamrim namar nongpop layap mami namar nongpop hakalbri mila sya jingyap basitom mila dem mila kakhli ong hanga langalong uta balalet hey bala it kraw but ei yap ban im uban sakelon hakadujok ding sirkai kumta bro lightly dekhon ke Jingrwai ke banyu fuar na ke batmai bat ars pa iwe na ke bakhamrim bat hadin kata insi sngowi ka khubor nai pastor G Marweiñ Nama Nongpo layap mabe Nama Nongpo agalri Mela syaje ya basitam Mela dem ya lagakri Om hangala ngalong Itemen besan Iblong chairman hagni ka Jingiaseng hagni ka Shadap ki temen besan ki dikot komiti balang yapi kilong kumi kilong pa ki para samla bat ki hep ki barit ngai kublei Good Friday yapi iwei pa iwei bat kani ka sngi kalong ka sngi ya ka bangin kenmau ya ka Jingiaseng ka jong utrai halor ka ding pna
namar ki pop ki jonga bat ki pop ki jongi Duwai bagani ka Good Friday kan long kasngi ya ka bangin la ban pintamai pan ya ka jinga day ka jongi bat la utrai kan ran ngamla klem do pen pau ya ka jing sngongu naga benta ki kintin priang sngovha ya ka ba itiman basan ila priang haga basdang hoi ngamla ru klem do pen pau ya ka jing sngongu ya ka program committee jong ka balang ya ka bakala ibet ban shania hanga ushakri ubred ya ka ban ya sam ya ka kubor hakani ka step jong kani ka sngi ka benta nakaktin ka jong blay ya ka bang labu kum ka nongrim kum ka jing slok lang hakani ka step kalong na ka gospel ka jong Yohanes ka linong ka bakhatlai ka dekhot ka baar puai kikintin ki bong kumni andau Jisu ulala kren yakini ki ei ru ula sngo kuslai hakaman sim di ula pla bat ula ong shisha ngaong hapi wei napi undino yanga shwabangin ya phai shakni kaktin ka jongblei tungni pendam khmat chu ga jing Duwai ublei bo pau jongi bahabneng ni pen pau ya ka jing sngongu yame atrai namar ka jing it ka jong me yangi ki nong pop ya ka ba me kloi atrai kan rat ban ya ka khat bneng ka jong me min ya ka jing sok jong ka bneng but men wan here shakani ka perthai ban shim ya ka jing long priu but ban sha ya ka jing sha ka ba shitom but ka ba shirkhai ban kiu halor ka ding phna but ban yap namar ki pop ki jongi try kan ran ngi wan hakmat jong mi hakni ka step bangi karpat atrai kan rat bamindon ringkat barkani ka jing shakri kerpang nakabenta ushakri ujong me uban sam ya ka khubor jong ka jing penem hapdeng ki parabanget ki ba yet try kan rat tuai bakawai ka kentin ya ka bakan mi no na ka shintor ka jong shakri ujong me ki jing mut ki jing perkhat ba ka jing pusan jong ka donut ka jong u kinlong ki ba pdiang hun khman ka khet ka jing snei ka jong me isnei men pdiang ya ka jing karpat ka jongi na ba ngu idam ngi pan ki ni baro ha ka kerteng ka jong turai ba nong penem jongi Jesus Christ ngi pan amen kani ka ktin ka jong blei ka yathu yangi bau Jisu udon hapreng ka jing khuslai mensim bat ka ka dau ka bapelong yau Jisu ba un khuslai mensim kalong bau don yakani kawei bau niathu ha ki nong but ki jong u ki balong ki sinran ki jong u ban yathu ya ka jing shisha bau wei napdeng kita ki sinran ki ba it ki jong u un sadino ya u para banget bait habang perkhat yakini ki kentin yaki bau Jisu ulade ban kren halaki jong ki senran ki bait ki jong u ngaperkhat nalor kata ka jing sngo kuslai ka bajur ha ka mensim ka jong u lesi kala khleru ka jing dom ha ka bau kren yakini ki kentin u Jisu habo udei ban kren habu kren yakini ki kentin nganget ulaken mau yala ki jong ki senran bakumno ula hikai ula yalam yaki bat hakikatu katnisnem kiba ula don ringkat bat lagi jong ki senran kilaya yeng kilaya bam kilaya di ringkat bat lau jong
ukenrat. Om tang kata kini ki senran ki bait ki jong Jesus Christ ki layo iru ya ka jing bat ka nuksa ka babha ka bautrai jong Jesus Christ u lapin nakabenta jong ki nong but bat nakabenta kitu ki bayo ya u Henry kumno u Judas u balong uwei napreng kita ki nong but ki jong u udang nut ban perkat ban dino yalau jong u kenrat ngi habangi pai yakani ka jing ka jong uni u sinran u jong Jesus Christ u Judas uladon hakti hakjat bat lau jong u kenrat u bait u jong u ulayo yaki kamba ki ba pelai ki ba Jisu ulale nakawai ka sngi shakawai ka sngi hakaba u lapin khia yaki ba pang ki ba shitom ulapin pet yaki khmat jong kitu ki bam yo ulapin yo sngo yaki tu ki briu ki bam shim la yo sngo ulale shibon ki kamba ki ba phala bat u Judas u yo ya kata bat hak breng ka jing ya linti ka jong u bat lau jong u kenrat uni u senran u jong Jisu uladon ringkat ru haba kalaki ke eryong hakatu kaling u Judas u don ringkat bat ulayo iru ba uni u kenrat u jong u haba ula yeng bat ula sneng ya kal bat ya kata keduriau kita kata kal bat keduriau kalalong jai hadu ba kita ki badon ha kata kaling kilai ong uni ubriu bawat kal bat keduriau ru ki kokngu ya u Judas om tang bau yo ya kita ki kamba ki bapela hendrei usakiru menba u Jisu u la shim ya kita ki santli ki kpu bat artli ki dokha ya ke ba uni ukna ulalej ban ai show Jesus Christ hakaba ula penroi ya kita ki santli ki kpu bat artli ki dokha bat la besa ya ki san hajar ngut kirang ba klem da ken ya ki gentei bat ya ki kenna henrei wat hapdeng jong kini ki kamba ki ba Judas ulayo ru ya kawai ba uni utrai bat ukenrat u jong udon ya kabor ka ba pela hakaba upen emru wat ya kibriu kibelayap kadon gejing yathu khana ka ba yathu khana shapang usadhu sindarsing kani gejing yathu khana ga yathu yengi ba usadhu sindarsing haka jingya linti ga jong u banlet chatibet katba udang ya narut jong kawai kawa ula syam bat ula yoi ya iwe imau hakata kawa kajinglong kajong ita imau hapo jong kata kawa kalong kabaper hadu kata langin ong ya kajing itanat kajong ita imau ni ya karukom wandur bat ya karong kajong u ti usadu sendersing haba ula yoi ya ita imau ula shim yau tau mau bat ula ra syayeng namar bau kwa bau terang dik ban yoi badon ayu hapo jong ita imau iba itenat imau iba sngur bat ondau sadu sendersing ula poi hayeng ula penpat ye ita imau arliang bat kaba pela kalong bau sadu sendersing haba ula penpat ye tai mau uyoi ba kabenta kabahapdeng jong itai mau
kalong kabatir kong hadu kata-kata. But usadu sendersing habau yoi yakani upenya seriem yai tai mau bat yakadok nud kajongi ki Kristan. Bakum no mangi nakaway ka sngi sonde shakaway ka sngi sonde ngiyok snow yakani ka jingyalap yakaktin ka jong blay hakaying ka bakintang ka jong u Henry ngidang yai yale yakipop haka jing im ka jongi kumno kani kala banlong ngilong kumba ngilong day namar kumba penya seriem usadu sendersing ka jing im Kristan ka jongi kaya seriem bad uta umau hakaba ngilayo snow yakaktien ka jong u nakaway ka sngi shakaway ka sngi nakaway ka sngi sonde shakaway ka sngi sonde Henry ki khubor jong ka jing pen em ki jing hikai ki jong utrai jongi uji sukres kim shim larung satya hagadok nud bat kamensim ka jongi badai namar kata nginang yai le yakapop hagajing im ka jongi para bangit bait hagbangi puli yakani ka ktien ka jong blay bat yakani ka jingjia ngilap bat ngiyo iru hangni bau jisu usngosi namar ka jingit kabala shet kala yau katnungut napdeng jongi bat napdeng kikmi kikpa kibadon hagani ka ying ka bakentang hagani ka step kiblamat ya ka jing sngosi hakadok nut ka jongpi namar bala shet kala ya ka jing shania bat ya ka jing it ka jongpi daki kun kiba it ki jongpi let's see pi buru ya ki jingkli hak ba pimat ya kani ka jing snosi hak ba pimat ya ka jing thang hak do nut ka jongpi ba kumno kun uba it ujonga ne kumno ka kun ka ba it ka jonga kanut banle kumni yangi hakani ka khap let's see ngila ban perkhat ru ba katni ujudas ulatmu banle bat ulale ru dakaba ushet kala yau Jesus Christ hatu try jungi Jesus Christ undang it yau ni usenran ujongu Henry hagabangi pai shakaktian ka jongblay larangi puli ya ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka bakhatlai ka dukhot ka baningkong kaong kumni ula it yaki hadu kabakut kajing it kajong utrai jongi uji sukres yau Judas para bangit biit kalong kata kajing it kabasngur kajing it kabalen lade what ujudas hi daladi umyoi yakani kajing it yakabau utrai ula it yau Henry kabasngaw tanat kalong bau try jongi Jesus Christ ula it yau hadu kabakut kadan gwe kajintu kana kabayatu ingi shpang gwe kuna rid katba udang shong halaga jong kaying udang bun kam ban yele kai bat kijing yele kai ki jong u bat kinsan layok snow ya ka jingyam layok snow ya ka jing perta kakmi haringkat bat kita kibadon hak ta ka ying kilaya mare syakata ka kamra ka bau ni khna udon bat onda kila poi hak ta ka kamra kila yo i bakakti ka jong ni kun ujong ki kala sakut ha ukiu sentio bat kilaya persyang bansai ya kata kakti ke jong ukun ujongki Henry kimla setia bat kajing mut kajing perkhat kalapoi
haki bakila day ban penpat no yau tau kra kenang bakin la ban sei ya kata kakti kejong kun ujongki Henry namar bau tau kra ulong kra ubarem dor ya kebau kupa jong kata ke ying ulawan ban tiet nashari nongwei kim shim lanut ban le ya kata klem da kenjok tien shwa na ukpa bat habalapun ya ukpa bat kile yatu ya ka ei ke balajia utau ukpa uloong ba kinum pat le ei Henry kinyai ap ya u namar uladon halenti banwan pai sila ke jong ke ying bat ukpa habau lapoi hala ke jong ke ying ulayo i yau tau kena bau yam bau ud bat ukpa ula kili ula perteu nau tau kena ya kadau kadang ba balai kata kakti kala sakut hapo jong tau kiu bat utau kena daga jingyam ba kesur jong ke jingyam ulaya tu yau kupa bakat ba udang ya lek kai haka kamra ki kulom ki ba ubat hakti kat ba udang lek kai ki lahap hapo jong tau kra ban ula persyang ban sei yau ta ya kita ki kulom napo jong tau kra bat haka ba ula tep ya kakti ke jong u shim lala shu ban sei yau ta ukulom ni ya kita ki kulom ukpa hakaba ulayo sngau ya kani ula sngau tu ya ka ei ka dau ne bale bakata kakti kala sakut hau tau kiu ula ong yau kun ubait ujong u ba un pelachwa ya kita ki kulom kibadon hakikti ki jong u kenang ba kin sala ban sei ya kakti ke jong u bat onda utau kun ula sngap ya kata ke jing batai ke jong ukpa ula le kumta bat lala ban sei ya kikti ke jong u nau tau kra kumju ru para benget bait kat nungut napreng jongi tang namar ki jing snobha bat ki jing kemen ki batang shipor ki badon hagani ka sla jongani ka perthei ngi kloi ban jit bat ban penjot no yakani ka mensim ka bakordor hakmat ka jong ublei hatu kat nungut na preng jongi ngilalen yau Jesus Christ bat ya ka jing it ka jong u tang namar ban pen snobha yaladi ngiyo i yau Judas tang nakabenta ki life ho tli ki sbai rupa Judas ulajit ban penjot yaladi kajing em kajongi para benget beit kalong kham kordor ban ya ki ei jong kani ka perthei Judas daladi hi ha kajing shisha uladei ban kiar na kani ka jing thumu ka jong u bandino yelau jong kenrat Henry shimla kenria ne shimla kiar nakata ka jing thumu ka jong u hadu ka bakut watla u Jisu ulakren ya u hakat ba udang don ringkat bat ki senran ki jong u shimla sngu tu bau Jisu ulatip ya ka ei kaban saja ya u bat badai u Judas uban sadino ya u Henry kabasosi kalong kabakot kajong u Judas ulas dino yaladi halor utelai tang namar ba ulajit ban shetkla yau kun jong blay Larangi pai syapang kani ka jing it ka jong ublay para benget. Kani ka jing it ka jong ublay yanga bat yangi. Kalong ka jing it ka ba per ba ka ba pela ba ka ba nela hadu kata-kata. Hakaba ulajit
ban it yanga bat yangi kibriu kibala syak kentaj. Larangi puli ya ka shiti ka jong pol syakinong rum kalenong ka basan ka dekhot ka basan ka ong. Henrei ublei ulapen ishina yala ka jong ka jing it syangi. Hakaba ngi dang long ki bapop ukres ulayap yapli yangi. Kalong ru ka jing it yakaba ublei lingba ukun jong Jesus Christ. Ula aiti lot bat la len la di. Ula sya yaka jing sya penshitom kaba sgau shirkai bat kaba ngimla ban mudur dalelei ruem. Balai usya yakini. Dai namar ki pop ki jonga bat ki pop ki jong pi. Utrai jongi Jesus Christ. Ulalong lakloi ban sya ban sa halor kading pna kum unong le kam sniu watla shimla le yakapop kashiti ka baar ka jong pol chekinong koren kalenong ka basan ka dekhot ka baar puwei gong namar yauta shim latip yakapop ula pelong kapop nakabenta jongi Kashiti ka jong pol shaki nong galatia kala nong kabalai ka dekhot ka bakhatlai ka ong ukres ula sius pa yangi na ka jingtem ka hukum da ka ba pelong yau ka jingtem na ka benta jongi ka jingpang jong kamet bat ka jing khuslai jong ka mensim ka jong trai jongi Jesus Christ. Para bangit ya kabula day ban sya day namar baula hap bandi ya ka kuri jong kapop kajing penyakhlat kajing shitom bat kajing yap day kani para bangit kabala pelong yu try jongi Jesus Christ ba un sngosi bat ba un sngo kordet Hakakper Getsemani. Ya ka bangila ban syam na ka gospel ka jong Matthias kalnong ka bakhat saw ka dekhot ka balai pulai. But day kani ka bala pen pisajur ya ka mensim ka jong kumban yap kumbala tho ha gospel ka jong Marcos kalnong ka bakhat saw ka dekhot ka balai pusaw. Watla kita ki jingshitom ya kabau try jongi Jesus Christ uladei ban sya nakabenta jongi kinong pop ngiyo ya try jongi Jesus Christ katba udang sdien halor jong kading pna namar bo it yapi bat yanga utray jongi Jesus Christ ulaya sat barula Duwai hakmat jong ublay bad ula ong yakitu kikentien kopa tumap yaki naba kimtip yake kabakile kata kalong ka jing it ka jong ublay yangi para bangit biin hakabangi pai syaka gospel ka jong Lukas kalenong kabakhatsan kadekhot kaba lai terter ladangi puli yakani ka gospel ka jong Lukas kaya thu yangi yaki lai tili ki jing yathu khana kaba yathu syapang kabala jia bat kabala syampan katnu kelalong kaba khuslai nakabenta kita kitrai kibala jakno ya ke jingdon ki jongki ban ka jing khuslai hagadok nut kamensim ka jongki kala ja tat onda kilai syampat ya kata ka bakila ja ladangi phai ya kadukhat ka balai ka bahnyo ka yathu yangi syapang kalang brot ka belaja
Kadukot kabapra bat kabashadu kabashipau kayatu yangi syapang kasuka kabelaja. Bat kadukot kabakhatway hadu arpunyo kayatu yangi syapang ukun ubelaja no. Kadok nut kajong ublay ujongi katno katrang bawat kaway kamansim kabakordoru kanum jakno nakahima kajong u ngiyoi hakani kajing yatu khana ya kajing it kajong ublay kamtam ladangi puli yakatu kadukot kabakhat way hadu kabaar pusau kabayatu yangi syapang kun sarong auria bakat ba ukpa udang syong hapok kaplau ni ka berenda jong ka ying ka jong u bat kat ba udang pet syakita ka lenti jong ka shnong ulayo i yau ni ukun ubo jong u ukun ubelajak no ba uwan pai syal ka jong ka ying nadu na jengai ukpa ulayo i yalau jong kun bat haba ulayo i yalau jong kun ulas ngau sen e yau bat ulamare bran syakata ka lentish nong ban let ban kedop bat bando yau ni ukun ujong u kani ka jing it ka jong ukpa yalau jong ukun kalong ka jing it ka bakordor kabau blay ukwa ban yatu bau blay ru kumbau ni ukpa u it yau ni ukun u blay u jongi ru u it yangi ukwa yangi bangin wan pai shau larangi pai yakani ka ktien ka jong blay ngiyo iru yaka jing it yaka bau Jesus Christ ulapen pau halaki jong kisenran hakaba ulapen pau dakadak hakaba ulasat yaki kejat ki jongki bat dakaba u Jisu u pensat yaki kejat ki jong kisenran ki jong u Jisu uang ngait palat yapi ngalaru wat bansat yaki kejat ki jongpi hang ni ngiyo i ya ka jingdem ni ka jingpendem ka jong turai ujongi uji sukres bansat ya ki kijat ki jong ki senran ki jong u kadai kadak jong ka jinglong lakloi ka jong u ban it yala ka jong ka jingem na ka benta jongi kadon ka jingyetu khana ka bayatu yangi syapang usenran ujong uji sukres u Petros kata ka jing itu kana ka yatu yangi ba kaladon ka jing penshitom ka bajur yaki kristan haka himarum haka takapor bat ka jing penshitom kalong ka basyirkay hadu kata-kata bat haba u Petros ulayo i yakani ka jing penshitom yakaba ka himarum kala penshitom yaki kristan ulas Sdang ban kemting bat hapreng jong kata ka jingting ka jong u lapet ban mi no syabar jong kata ka hima bat kat ba udang yat ni udang mare ban mi syabar jong kata ka hima halenti ulayo ipau ya uji sukres bat uji sukres u lakili yau Petros ko Petros syai menlet u Petros banda ya ka buram ka jong u ya ka jing syapting ka jong u ula jubab yau try da ka baong atrai ngan let syakawaipat kihima kibadang don kam ya ka jing yalap kibadang don kam bantip yami bat kaladon kajing sngap jar kabakat tu kat ni bat hapdeng jong kata kapor u Petros pat u
lakeli yautrai jongi Jesus Christ. Uang kenrat mepat shano menlet kumni. Ujisu ula jubab. Uang nganlet bandrung syapo ban syaksa narpna sasisian. Kani keladung ngak ia kedok nut bat kamensim kajong Petros. Bat ula sengau tu ia kajing bakla kajong u. Bat ula pai din pat bandrung biang syakata kehima. Bat haba ula rung syapo jong kata kehima. Lakem bala penshitom yau Petros. Bala rai ru ban sak narpna yu. Henry Petros ula kerpat ya kita kinong sak narpna. Bakinom sak narpna kumbala sak yautrai jong Jesus Christ. Namar ba sngau ya ringkat dor. Balau jong utrai. Bat loong ya kita kinong sak narpna. Bakin sak narpna dak hongpong ya u. Petros ulayap kum martel ujong ublay. Hakajing Kristan kajongi parabanget. Shimet bat haki balang kijongi. Ngishem yakijing ngishem yakijing jenjar. Bat bun sin ngi persyang banwat yakilat kilenti. Kumno bangin pen bhapat ya kita kijing kibangi Shem. Henry kani kaktian ke jong blay kaya tu yangi dakaba uji suhi ulalong kenuksa ladangi kloy ban pendam yelade bad bangin ma bad ngin klet ya kijing le bat ya kijing pensngausi kijing kren kijong kibriu baki kren yangi ngin la banyo ya kata kijing sok kijing kemen ha kijing kajongi shimet lada kani kesngi kabalong kesngi kabakrau kejong trai ya kabulwa Lumshyiap na kabenta jong pi bat jonga kumba ujisu ula it yau Judas bat ula hukum ru yangi ki balong ginong buat ki jong u akaba ula hukum yangi bangin it ya kinong shun ki jongi ngin it ya ki paramarjan ki jongi ladangi ai lat baga jing it kan yo ban sensyar haga jing ka jonga bat ka jing ka jong ngi ki para banget ki bait ngin yo i ya ka ding phna om ka jing rem Henry ka jing job tu blay un kerku yangi ba hagabangi ngi rakhe ya kani ka sngi bat ngi kan mau ya ka jing sha ka jong turai jungi uji sukres halor ka ding pna ngin kan mau ya ki ei ki bau Judas ulale ngin persyang ban penbet ya ka jing ka jongi bat kani ka sngi kan long ka sngi ya ka ba ngin shem ya ka jing shem minsim ka batmai ha ka ba ngin la ban syakri ngin la ban pendon burom ya ka kerteng ke jong u katba ka jing ka jongi kadang sa hakani ka sla joko perthai to ublay un kerku ublay na ka benta ka burom jong u amen tunya duai ublay bo pau jongi bahabneng ngi pen pau ya ka jing sngongu yame namar ka jing ka jong me atrai kan ran wat ya usenran ujong mi ubladino yami mi id yu hadu kabakut try kan ran kumba mila hikai try kan ran bangindon ya kani ka jing id haga jing ka jongi bat me mila hukum ru atrai kan ran yangi bangin ye id iwe
yarap atrai ganran. Ba kani ka jing it ya ka ba mi milapen I da ka ba yap halor ka ding pna. Kandalong ru kanuksa ka babha na ka benta ka jing im kristan ka jongi. Ya ka bangila ban im ban yad ban syakri yame shilenter ka jing im ka jongi. Isne atrai ganran men pdiang ya ka jing kerpat ka jongi. Na bangingu idam ngipan gini baro. Aga kerteng ka jong turai bat nong penim jongi Jesus Christ ngipan. Amen. Kublai sibun pastor nakabanta kani ka khubor ka pen mau yangi sipang kani ka jingit ba ka jong utrai Jisu nakabanta jongi ki nongpom bawat lada ulai I ya ka jinglong ka jong Judas Iscariot ubala temu ya ka bandino yu nrei sim la thau yu ula beteng ban I yu hadu ka bakun bat kum taru lakhot ingi hakani ka por bangi ngin penpau ye ka jing sungu ka jongi yo try Jisu mar kani ka jing it ka jong u banang ni sekhamat inang la banyat rengkat bat u bangin wan che u ban penthmai la de ka jing dai jongi bat u bat ru ban it ye ki weipan kumba kalong ka man ka jong blai ban it yo paramajan kumba yeladi pastor ni ai ye ka jing kerkhu godo epi nakabenta ki baro ki belak pila pensngo pedeng jungi ni ka por bo blai undan kat bat phi haka jing syakri ka jong phi yu haki por baro jong ka jingim ka jong phi haka balang ka jong phi bat haki wei ki beru ki benta padu blai undan kat nam bat ka balang haka ba phi don bat ka yeng ka sam ka jong phi tingi penpau sesin ru ka jing sungu na ka benta baro ki blai sim benta lemba jong ni ka Jingiaseng nado ibelam Jingrwai ibatem bat kumju ru iba pulis Sdang bat Duwai bat kini ki khun hab ru ki bala ai ya gani ki Jingrwai kerpang pedeng jongi ubleun kerkhu ru ipi kumju tingin penwai no ya gani ki Jingiaseng ngin sayo pat sakawai ki Jingiaseng hakapor sibje Sdang ngida khot sungbai pi baro ban wan pat sasisin syagni ki Jingiaseng ka baar ka bangin sayo hakapor sibje Sdang Jingrwai ka Jingrwai ka ban nyupu fra na ka batmai bat prapuwai na ka bakhamrim nyupu fra bat prapuwai haba perkhat ye ka ding phna hakabayap usim ka beneng laspa nga khen khndo thala ngayo roit ru la jing sngu meng bat kumta bro sautli ki khon ka Jingrwai ka ban nyupu fra bat ka ba prapuwai na ka ba khamrim bat hadin mengiladap ruai ka ni ka Jingrwai ngan kerpat ye teman besan FM Karsentiu bain pelat yangi da ka Jingrwai bat penwai Agar
Nakti Bajat Jushem Baki Negi Yadlam Neda Usha Batan Bansya Nada Putay Lujong Ngatay Dan Jing Ayu Barit Ganong Jingi Pela Bamayan Bled Dawa Jingyem Tanya wai. Rao blai pa jing bab ning. Do kerku iki jing syakri jing yame hakan ka step. Kerku iki kai bab la penep. Kerku kerpan ku traim te ka kubor ko syakri jing pastor pas ngop ning jungi. Kapapan kan mau ngi ap lay bakum kan ka sngi. Rai jing yu Jesus Christ lawan ban jap ya play. Tek ba syai sitom hadu ka ding na. Nang ban penem yang iki priu ki bapo. Irake ang ni kabalang jungi bat kapertehi bar kowe. Yarapa blay ling bakani kasni. Wat ki priu ba baman balang persyak teng Jesus Christ. Kin yo tep paling bakani kasni. Lawan ban suspa dengan tajong kiru. Shim ye kani kapo baki po kani kasni hi bar kowe. Foto do ai bichinga e ju Jesus Christ will try. Bichinga babana bam jukot jung play pa. Just la patgan batyang da panchay bog jung se bako. Ai kini lai jikar ku play dong nam kat bat ngi kani kapor. Bat kirung ngai dok lang satlak ka perthai. Dengo penan bram keteng jume mentau chata bam jukot ru. Amen.